Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. O President ka UDP na East Khasi District uba TITOS tarwal khan ulapantep ba haduk menta 4 dan ki jilli lani kita ki circle ban pha KYRTENG jong KYRTONG ban yakun ya ka election MDC wala ka por balabo kan ko dah kalai photarik jong nai lord haja apusau ulai thu ba East Khasi District kidan spotli constituency hinrei kidan tang arli constituency ba ka UDP kadan MDC kata mauna sora constituency baru ba rengkat lendem na langkerdem constituency ulai thu baki jeli jong ka UDP ki bamdan MDC haduk menta kilong ka maurang keneng nongkrem mau konro mau plang soyong mau sunram melim bat shela ka bau MDC bala job bun sina ka UDP uba tengwel lekar ubarang syuklat hakini ki benai baladep uba TITOS ulai thu baka UDP East Khasi Hills kala aipor yaki jeli bakin PYNPOI yaki KYRTENG jong KYRTONG hapo kalai photarik mentau benai hinrei haduk menta kasi sejany ampat dan bapa Shushu ulai thu baki dan ki jilli ki baladep ia shong jingelang hinrei kimpat pha KYRTENG jong KYRTONG bat namar kata ukrmen bakin sapha no kloi uba TITOS ulapantip ru baka CEC jong ka UDP kamshim labu pori ki district bakin pha KYRTENG jong KYRTONG hinrei ki shani IAKI district bakin pha KYRTENG shoban poi kasngi ban pen banai KYRTENG jong KYRTONG ulong ba hakani ka kenti ka election MDC ha JHDC bat KHDC kan sarlong bet namar katanat election jong ka sarkar jila kila dep khot jingelang yaki sengsan perthai bakin yakren halor ka EVM haba kali kadan ni em ka jing sngo tho jing mot hapreng ka UDP bat HSPDP ban pen bet KYRTONG hakani ka election ubat TITOS ulong ka UDP bat HSPDP haba kidan haka ADA kidan ka jing sngo tho jing mot nrei hado menta kimpat dan kanu ka jing yakren chepang KYRTONG